tarik naiwieng arajar arpusaw, naduh ki Khunksiew bat ka Shngi Mawlein, kaba hapoh Southwest Khasi Hills District, kila ay ka jingkitbok ket rwiang Ieid Kmoin Wahlang, ibadai longkmie ibapaw ha ka jingiakob Marehthong, wat ha karta kabala Rangbah, bara shwa be insami no na ka Jylla ha ka tarik naiwieng arajar arpusaw, ban iashimbynta sya ka jingiakob Marehthong ka behedu ha kari Australia. Na liang jangki kila ay ka jingkitbok be inyo ka met ka shait ka baklan bad ka juk kapor knang be inla ban Wanrah ya ka nam ka buram tangi ki khun ki ksiew henry ka Shnong ka than bad ya karihi barok kawai la juga ni step ngau ban pau ka jing sungu ya o lei trai rat balala ban lumlang ini baro saudong kui jong daga lau jong daga ying jong i ni khep ni kha moin ki jongi ha ju kapor na sioban ai ka jing lei ni ki Rangbah na sport department nang sen ko mau kuat ke sioban ai kulai nak bentai jongki ke ya barok khoj ni ki balai adon lang menta ni ka step kentai wat serang di longkmie Shillong na barok khoj ke tang dia ka ba ngachus ngau ha ka kapor ha ka kerteng jong ka Shnong hi brok away nas ngau ban ai ka jingkitbok rwiang ya Ieid Kmoin i jongi ibala ya tresitom met badminton ha kini ki kam sport ki jongi naduh islam ki baladap te ha ka kerteng jong ka sport club and cultural club Shngii Mawlein nasoban ai ka jingkit ha ka kerteng jong kiro nasoban ai ka jingkitbok rwiang na ka bentai jong Mei Ieid Kmoin jongi ba insalai ban poisu poisan ha ka we patri kan leit ban iashimbynta ha ki kam sport bat ha ju ha ka kerteng joki kerja sport ki bapher jong ka Shnong bat jong ki ru i department na ki Shnong na ki district na ba na sabar jong Jylla bat na po wat na ka po jong karin dia jong iro ki bala itu bah ki bala nok siniang na penta jong Ieid Kmoin ba insalai sa ko pat kari ban Kitbok rwiang na ka penta jong ba Wanrah ya kanam kabadon burom hamtam ya ka Shnong ka thau ka jongi bat ya ka district hi bro away bat ya ka Jylla hi bro away bat hi kari hi bro away ke ni kermen ba lengba oi nitip ba Ieid Kmoin Marehthong ini na ka yung kasam ka badok nila banong ni kum ka Shnong ka thau ila ban sakhi kata bat tiro yin sang ladadon na kiba nang hakule nang yai duai na kapenta ka kini jiki ba inpoi super sai kan badon kano posisi tom badon kano covid kawa halenti sikin ba inpoi kata tarik ya kabala pembaik Rangbah jong kata sport ha ba isalai ban iashimbynta te ha ka teng jong Shnong machu sio tan kita kin sembut tiba ni ai kata ka bok kanung sip na kita i Kmoin jongi ba hapoh kama sesingnya namla wan jai keteng yunu namal kila bun ha jadi officer jo ki department mau ko bat na ki wei pat ki jaga ko Shillong ki doktor ke ngimdan ni ban ai ki ko kio jungi Ieid Kmoin jungi isalai jo ha jungi bat ini apakis ki bun ba ki jadi praktis ini ya hapan ni hati ni isni ba ka tarik panggil na skong long class dai ko tarik di haplek no hapat so ka pol ya ai ko bre yu menteri ro bre don kat ni ke isto tendang ba Shnong ka thau ro ka sanlang
Pertama hak jing rwiang, bak jingiakob hak Ieid Kmoin Kitbok. Ya Mei Ieid Kmoin dengan khun tiru di Jerman. Baru kat naduh khun hadu Khunksiew hadu persa bat tentu bat ini Kitbok dia ba impoi so pusai bat impoi so tekno. Yes. Namun ini bantuan untuk sibun sampai kalau liang ini berin ai kita jingkitbok tu berkancam ya sih dan kita umal Ieid Kmoin leit juga itu Shillong tu belum dari Wanrah Marehthong yang berjingkit.